Haka jingsdang jongka khasi Student Union KSU lengba ka Employment Monitoring Cell ban ai dor kha sya baro kin ripungut ki amali jongki sengsan hima bakin kren halor ki arphutuli ki mat jingdawa haka yeng dor bar thawan kaban sedang lasai ka sngi ka arflai terik nailar arjar saw haka arpu arterik nailar arjar saw ka union haka jelam usamla Ruben Najer chairman ka Employment Monitoring Cell kalalik banbu dor kha saw mele ka Trinamool Congress nan nong thamai constituency uba Charles Pongrup ringkat ki arphutuli ki mat jingdawa ba unkren haka yeng dor bar thawan ka jela hadin ke jing pendam na ka yeng sa no ba Charles kani ka kunhun ha ka por lai beji kan leibu dor kha so ba Shakler Wardri MLA HSPDP ha secretariat board sayo ba bats kamarbo vice president ka VPP hanihu political science department kumju ruk ha ka ju ka singi kan leibu ya ka ju ka dor kha sakinoi lam jong ka party congress UDP BJP bat NPP ha kani ka dor kha skimat ki bahakmat ki kanthom kabaningkong ka jingthung de kibriyo ki batbet ya ka post chairman bat ki khot jong ka commission bat da kibriyo ki bam don jinge de bat ka kam san hima kabar ka jingthau ya ka tanat pengor bat yele persha ya ka bam sam kabalai ki MCS MPS bat kiwe ki kam badai bandon ka examen man laus nam kabasaw ka jingpan pau pai ba ki marks kabasan ban pendu no e ka personal interview na ka banta ki kerdan B C bat D Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya